Ki angot ki kertong jong kaseng BJP, namau that Russian constituency, bat namarang constituency, haka hanyau tarik urempang kilalik bantap kerteng yela dia, haka mat jong ki returning officer jong ke Eastern West Khasi Hills District, na ke benta banyakun, ya ke election ke bat salong haka apunya tarik bentau benai. Ki kerteng jong kini ki angot ki kertong kilong upak mak penal di Saukmi, ubanya kun namarang constituency, baga kong dari kemen El Marshalong namau that Russian constituency. Dangi pek ya ka jinglong jingman jonga sinong ka thau jungi nilak bani i kanu ki samla ki du jinggerman ha ka jing yok kam yok jam te ka jingrung jungi sekeni kesan pertai kadai bangnya kun persya ya ka ban nginwat kilat kilinti kumno ban yale ban pendu ya ban pendu lani ban penduna ya kani ka jing kurdu kam ha ki kun samla bat kidan ki polisi skiba ngidang don kam ban siem te nakaliang zonga kum kan di dru ngadan hiya kita ki benta ki bangan ngadai ban le kum bangin sedang ban stress ladangi job ngin sedang ban stress no sekiwe ki benta ru om tang haki government sector dan private sector henry ngidan sibun ki sector kum ki sports department tu ngidan baki kena samla jung ki laban imja te ngidan yakini ki trade and commerce ru ikai pateng te kita hi ki benta ki ba penbang ngaban mi sekmat menta bangin wat kilat kilenti nomor ling baki election ladangi job nilak ban penkela ya ka imlang salang bujung ladangi pek ya kata kaseng ladangi pek ya ka parti BJP ya mata nidang UI ya ka bor ke jingklan jongka haki way pat ki state kamtam ko Delhi tikum ka state mehle jungi ngimdan revenue ya henry ladangi keren pangki development ngimpa ban syukran tang ban syukulam kai no tang haki jingkran jungi henry ngi kwa ban wanra iki development beper engkat ki sanction beper senang ba nginla ban tre genu kam ban tei yaki jingdan kam kumki development beper kenang bi kun samla jungi kini yok kam yok jam kami hagani kasain perthai ba menta hagani ka arjor khulai na ka lai phoi motheration constituency kami pon hi ka baning kong kadai na marba ngalai i ya ka jingduna ka development hapo jong kani ka motheration constituency kumba ngiliyo i shisha ya taka jing sakden bar ka jing torti jong ka motheration menta kala longsha ka bapalat tengamla bangan cupek tangki khmat ngamla bangan chusngap tang laki skor teng haban mi perthai menta na ka benta banwan ra ka development hapo ka motheration constituency kamaat kumbang ngiliyo sngo haga jela jong ka Meghalaya jungi menta wat ka sarkar india kala ailat ingi bangin im equal kata Andrei mangi pade hapo ka jela jungi ka sarkar jong ka jela kala penmi mentai taki an jong ka high level bat ki low level ngim don syu kata ka jinglong equal hapo jong ka jela jungi nang ta ka balai ka thong jong ka long ba na ka benta ki ni youth menta ka jingi i jonga bun ki bom yo kam yo jam bun ki kena semla ki basyuim ki bishim sang makia na marbelai bakim yo kam yo jam na ka jing bom yo kam yo jam jungi kala penlong yaki bakin long no bakin spoil ya ka jing im jungi te hendrei menta ngakular pade lada ngan poi se ka thong ngan wanra ya kata ka jing yo kam yo jam ki kena semla namar ka jing yo kam jing kena semla kam song etang ha kam sarkar hendrei kadai bangin yang dalaki jong ki kijat bangin sedang digino kijat kam kiba pen mi ha ka jing im jungi ko makasih nangta kabalai kadai kata kaba ya kini ki bala de bukti da bu mati da sarkar tengah kwa baya kini ngenang wanra kata ka development kamta melar kumigi hospital mentangi dang don teng hospital ki barit hendrai ladangan poi se kathong ngakular bangan wanra ya kini ki CHC sekiji spa jing tia mat ka kata ka wei ka pon ka bakam kong san tisu kalong ba ngan wanra ya kani ka government college kita ki degi jing dong kam ki bakongsan hoi kepada TMC si Turki sentil Meghalaya Bantenai hoi kepada TMC si Turki sentil Meghalaya Bantenai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah